kinhun kaba yale ne yakun na kabenta ka hok kishin rang kum ka singkong rimpei thamai lani ka SRT kalapin i lakanya ka jutang ba ka jing ai jat syakakmi ka lapin do jing mentoy ya kirang khasi da kaba kentaj ban ai syaki ya ka hok jong ka jing yo pateng padang senru kani kinhun ka la mudui da ka PIL lani kata ka jing mudui na kabenta ka jing mentoy upat ba ka public interest litigation hakaba ya day but ka jing ai ya ki sernot schedule tribe sha ki khasi ki ba shim jaj no ukpa ne ka kme bat sha ki kinthai bam dai khasi ki ba jit ya ka lenti ban shim jaj no na ki kurem ki ba dai ukhasi kumta ka jing kli ka ba khmat haba yadai bat kani kalong ba hatu ka isi bamenta jong ka KHADC kan kershan neyeng an persya ya kani ka PIL hatu kani ka jing aijat kami jong ki khasi kala ne em ban penyahap yeledi bat ki jing tenju ka juk menta haka juk kapor da ka ba pinne pensa ya ki nongrim bakin sai jong ka bro mana wei pewei yu khasi kitip ya kani ka ti dustur ka bala dan nado lain thai ba nga hoi kampel la doong ba ajat ne simjai reng pen sngo ba berabor hi kat kum ka thmei prakhat jong khasi kadai khenkur khenka kamun ngi khen no so pet kha jong ka kemi ladai itu khlung khlem kha hi na ka tu ka kemi nai ya wat ya kan thei ka belengki ru mla ban khen ba kadai ka kemi ti kata kadai ka start mayan jong kilong sa man sa khasi jongi ka ba pen sngo ya kata ka ba kumnu ka hiar pateng ka long benri man benri bat ka phangma ka ba kongsan hakani ka bentaru ka kedou sau sopet beneng ti ka jinga sno jong kata ka long belei ha beneng bat ka jinga sno sopet kadai thik kum itu kamu kani ka perthai ka long thik kum ti khun i bapun ka kemi hapok po sendri ti kani ka long ka nong rim jong kar kom perkhat khasi ha ka bayade ba kani ka ban khenkur khenjat na kami bat nolor khenkur khenjat gumbang ong haswa kadang ko khenkur khenkha te hagang turu ngi ithu te ba ukpa hoi udi wa ayu sembai ndai kai ka jai ka khong yu kadi jong kami kha de halo kata nong rim ru ba ngi buram me kha bat kani kadon te lada kela ki kum ai ni PL ngam tip ka ka banja mal mdei tamban lengkar kani ka imlang salang kani ka aijat ke simjat nai pinong na do kariti bat khendo na pinong na do kariti kan unu ka phangru kan unu ka benta ka badi jong ka hapo ka riti dustur jong nai kaya tungkhu bat kani ka riti jong ka khenkur khenkhana kami dimla ban laj kata tinga ngam la man su lada lang ni tela ala pulam kabaar ka bang kwa bangan su menta kini ki ayu haba kini ki ngasungsi sia bagimdan mo nagaliang ka KHADC la ni nagaliang ka SRT ni la kidon tingin yu banjing sia benya yunya tai lang ni kan ti kalong menta haba ki ong bagi kwa ban ajat senrang no lanen ajat kwa no kamut ba kisngoi la di be kila hamsai ni kila ham yu te bele yu ki kwa ba de kata sidul tribe ndon kam apa pila ham kiu te pila ham sngo civilized te ndon kam hiru ban perkhat sepang kata sidul tribe ti kata ka de ka ti mengi pada kat kum bangibat ikeriti dustur tendai kalong kat kum ba laongi ba biban ka de hapo ka jeli jong ka khnit ka ban riu kabadai ru ka wei ka baha jong ka riti sensar jong dari India kabadon ka jingyada ka ba scam ti kumnon khenrang no kata kam la long kita te ha ka jing so jong ate kini gi dang gi ba ko ban ya pasal lam ni nakaliang ka jong ngi lai i ha katu ka hau banai jun ma ki ba kot arnu tu jun ka lebag lat patai kebor ngi lai i kene ka PIL bala file da ka SRT langi pet tali ka PIL ngatai ka syai ba kiro arbenta kawai ki ong ba ki kun ki la ban aijat syaka kemiru syaka paru kat bakimon bat yaki om dai ban pendu ya kata ka sidul tribe serkiat kata bentah penukong kabar ki ong ba kalok dakar kala ban simi ka surname jong kupa kasi bat kala ban yo ya ka sidul tribe serkiat bat kini bro arti di ketum ka PIL hi la pen kan ku siti jong ka social welfare jong bunai Julai arjar arfo kumban le pai din khendiat ban su thu ba
ho ajar pau ko social welfare kala pha city sha East Coast Hills but West but ko ang ba ka Khasi Custom Lineage Act 1997 kaibor ba riban ai sernot ba ya ki offspring ki ba jit ban ai jat shukpa ne sha ka kami hadin pada kala nakale ka social welfare pada ho ajar ar pu sau ho nai ba ar kala pendam ya kini ka order kini ka memoran ya ka city bala pha na ka social welfare bat ka nongrim ko ba sarkar ko angi ba ka social welfare ka notification jo social welfare kamla ban long halor jo ka ak ka khalan bet te larngi perkhat ka tal ti ko dong rim toh larngi phai pade nama kan ka tenrai bengi kan bro ka lek bet sepoka an 1997 ka tenrai ka ni ka bengi ka Khasi social custom of lineage act tela nangi puli be tang ya ka kerteng jo ka an chuang ngin lek section ngin kamut yu custom bo ka practices ki ba jeng practice kum ka jaj ben riu lineage ka jeng hiar pateng kumbo ong iba kata kadai kini kadi codification ya ka rukom nget ka jong hi Khasi dak ba penuan duri ka kum ka an pada te ladangi pek pada ya kani ka lineage act ka jong 1997 provision kilong ki basai ba hakane ka kadon ka kentien ki bala tho ka matrilineal system of lineage kadang kata penepe ya ki an objective jong kene ka ai 1997 kita ban protect ya kata ka customary practice kata ka rukom ai jat kemi jo khon Khasi kara kata ka jing thmu jo kene ka kadai haka section ka bala jo kene ka ak kiong ba kino ki condition ma on what ground flat when yo kita ka kadon so Khasi tribe certificate kadon and iwe ni kita ki kendon kidi kitu kidi ban boot ya ka rukom ai jat kemi mo kata ka ben ko temut kani ka an kala syai ba ka protect ya kata ka rukom ai jat kemi jong ikun Khasi kumbala juk praktis nado kipor kulong kumat mo ka ba live pada kata ka ai jat ka ni kan kendian pi kan de ka an kalong spesifik hado kata yo ba Khasi boyo da kalok da haru kam ai tu mun ai jat ka kong hap tang jat temut tu kan ni ka an ka boong ba usurang Khasi uyo lok dakar laka lap na ajak kepate balintang jaj aibe ka jaj jong kala dem Henry ka protect ya kata ka interest lintang ya ka maternal lineage system ko jong hadu tau pot bakong haptang jat kan itu ukpa umla ban ai daka jaj jong ya ki khun wat la da uyo tho bat ki bam de ki Khasiru te kawan ka jingkali ba hapan tang jaj ya kiba mix marriage ni yang serang te kalau ba bakla le si ban ong no ba ginong voluntary no ya kata ba ais turulong te kani kumba ngasutu hi hoi sangala su ko tenat la don lang na po ka SRT kam tam me ka dus council markani ka subject jong dus council mentapi ngai la ni ngakali ka ai ka stand jong dus council lor kani ngin sa po siya ba pasa te iba lai pada ma iba basau ni keren ni kata kalong dekar kabakwa ban ong ban ai no ka jat jong pa tai Khasi but kan yo sil track 1975 ka Ministry of Home Affairs kala tho kan notification ka basai you cannot claim scheduled tribe status by marriage or by migration kata kala sai ba te hak tak anggel ka baarle ban ong baya kalok dakar ban ngin ai jat Khasi no kan long Khasi no katali is out of topic katali kam lai ban long dalili nado 1975 ka Ministry of Home Affairs kala kan syai bai kata te ngi kermen ba let's say kini nakani ka dus council ba kan hap hiban keren iya lo kan pada